Watlah hapadeng ki jing ki babun ki bala pentut ya kapule dang le juki samla pule hakini ki arsnem nakadaw jing sa priang ka klam jing pang covid khandai herai kan kam syam la penduk mensim ya ki samla pule ki badon ya kathong hak bakal yo ban khe yu so bathiang hakani ka exam mum taw snem arjar arpoi habai nu jor ba ki snem ki bala no ka jing don ki samla pule ka bapas kala kiu bha ka we ni ki school ka badon hanong ba Shillong ka Synod higher secondary school kabadon prapunyo ngut ki samla pule ki be khone ki exam SSLC bar ki don laingut ki bala pas baha barwan shakmat nerung hakathup jong ki top 20 kine ki laingut ki kanthup I samla ya phila risa khombu ibayo sanspa anyu play marks I samla hameka melim ngap iyo sanspa henry pulai bat I samla ya risa marbanyang iyo sanspa henry pu armax nakliang kine ki samla ki lapan pau ko jing dokumen bekilayo man khay yu so bathiang hakaba ki labu ru kathong banang ye trish tom bar minot top nang ne shakmat Ningkong ngas ngokemen namar ngakam expect shisha ban yo topless namar kumbalong pertai kumnele kam expect shisha hendre nga aingo pada ki teachers ma wala ngibun ki jungduna hendre ki kloy bait banyarap ingi hakono kono kaparu ngas ngokemen shi bun bat nga aingo ki shi bun bat kam tam yu blay ubla pen la ingi mo begin ngila ban yo kat you so ba bahama ka uso jang ka jingjam tang kitai ningkong kabang bu haki jing bujing perkat kalang ba kawe ka kentian ka baang time is precious te kum mengi kena lingi bon haki distractions ki am tang ba ngi haban bu jing mot bet bal ngi haban le menta lani never thing either it is now or never te kata kabang asyad bu bet te bangin yo ban boy syak man ngin habet ban treshi tam te ban bu ki jing ki rampong ki shadian kan Kwa ban ong iki wei ba wajud tiang ba watla fi ma ji kijeng fi sungai kom banum la fi sungai beki beri ki kran banyak fi hendre waju ai bakin penduk mensim no fi hendre ba fen try ba kat ba finang la te ningkong tiang ala sungai ngatiang shisha nama ngam teb iu banja hendre ngashu IT ba hoble nomor ba modai ma u ba penyat mo iki baro te hakani ka jing pule ningkong ki teachers na duk basdang ki online class ru ngishit dan kini ki counselor jangi principal jangi lang in ishit I men sim jangi bangin ya le ma bangin ya give up ma te I principal le kam tam ila yarap hakin jangi te I principal jangi ide bashit shim physics te ya ile ngish bun haki kena ki bashit nama ka physics ya ki bun haki numericals but ki ba ma bangi la ban solve hidala dia henry maki pada through kini ki videos ki audios ishit san kom to ishit yarap baro ki teachers ki shit le kom ta but de ling ba kita kin bangi la ban smuthu ba shu ki dan ningkong do te kadan kajing sngo ting dia ba ka bangam nam disappoint ye mai palan ye kinahikai te akam la mundur ban kio sidukan dekat ni hi tamba ningkong tengah aingo iu ble bo ula yarap bo ula dan dekat bang kini ki sngi ki exams ki bala lek te naso komen ru apa bala yu dan kajing yam jing komen ru baro ye kumplai kayem jong kumba ang I parlak ngai long kampat dalang specific than pat dan you te ngathumo ndai banle kadan ka you namar ngadang thumo you menta ban you yaka pursue hakani ka medical science te aspect nturu kidang dan kisngi ki snam ru ban dang dan ban perkhat kumto shi phau ganta tha yarap kami yarap da la like por tu dang dan ki por bang song thain la yarap lam kidan ki ba ai man sim ru yanga kum ki no hikai khamtam me pa jangai bala yu yanga te bon sien ki ang be ba le tip singi sho kata te kalong yu ken baro ka ba fi yu nin support be fi te fi de ban you can feed ban long strong willed adian feed ban trishtom hinala de ba fin la ken ban kan so eta kathang chining kong ngakwa ban aingo ye blai bang la yo ki yakani ka family bala support ba yanga ki no hikai khamtam ki bala yarap yanga hakini ki por ban long school khamtam le hakani ka por ba long kom ne ki la trishtom ba ling ba kini ki online classes ken ban yarap yingi tom shu
kata te kandan baik kajing trash tam pat kadan hi kajing sengohun tamba kampat de yutan dang kwa susu man trash tam kanang bandup yok kenjo ya kata kathang ajang akan te kawe bang kwa ban ong te ndei kumba iang iparlak nga hi WhatsApp tiang ya ka bo be ha kajing duai ublai bo swai ublai khamat ki te fin salakin te galong ba fide ban trash tam nala de hi fide ban bo be kajing duai de ban trash tam khanang ba fila ban kunjo yo to kathang ba fin kiu fin ra ekanam ka buram jong imei pa ne jong ka school jong kino hikai te mdi ban tiang la ne ban sap tiang hndrei le ka ba fila hndrei barok ka shong ha ublai hi Habai kran berkakong Sandra Tongper kabadi ka principal kalai thu bahakini ki khatsan snam ka school kamjudon chu ki samla pule ki bafil balakar wis nementa kidan bai ki samla pule ki bawan chakmat kalapan pauru bakum kino hikai kladu jingkermen bayul ase na ka jingpanthul ka khlam kobet khandai kan sakta e ka jingpule here kam shem lalong kumta hakababaro prapunyongut ki samla pule jong ketega school ki bekun ek exam ki lapas lut balai ngut ki bawan chakmat ngatai kum i principal sha ka bening kong bat kum kinai kai ngidan ka jikso sarong mo jikso kamen na ka benta ka ni ka results ka bangi yo ka ni ka sngi but ngit ba ka hi ka jing kerku ka jong blay ya kini ki khanna school ki jongi ringkat ikinai kai baki ai ka ba hatam ya ka ka baki ki pen khre ki khanna school ya ka baki pen khre bat kum juri kinai kai link ba jong ki online classes namar the whole of 2020 kapor baki jong class 10 ki khanna te kan dia yang yo ya ki offline classes ti kata ka de ka pati kong ek jik sngo ko jong ki ni expect kum ka school hi ni la yo I ka jing la jong ki khanna ya kini ru angut ki badan hane bat kum ju ru ya I be itu I ba mla badan kat bani hane ni yo I capacity jong ki mo kemudian kecing la ke jong kina dup kita ngi jong class 7 class 8 ndre hakapor bagi di jong class 10 kala doni kecing sngo diau ke jongi ta ka ba ngi tip bagi khna ki de ki ba biang ba ki ba de ban kot hi shika thongken but ngi la perkat ba ling ba jong ni online classes hadu kat no kin la ndre ka bening kong ka banga sngo ban ai ngo menta kalong ba ye ki khna hi kila bo ya ki their best efforts kani kedai ka jingle ka jongki ru ringkat ba jongki no hikai namar ba ka bobon hi ka kam ki hapat ket kia dalade ni le prapo nyongot ni pas le paro ya kani ka pass percentage hi lalong try mentala khat sans nem tam nim ju fail chu mo ti shipos nem kadi kesem ka khat we ru ya ka ba mju don chu ka we ru kesem ka bangin mi ha ka list either in the top 10 or in the top 20 kadang perkat bakani ka pandemic mo let's say yo ka kata ek results ba this year after 10 years there will be a student num don ha ka list hndrai kat no ka jing comment ka jongi ba ki khanna hi ki pen pau ya ka jing la jong ki mo ba ki mi menta ka sngi langut ha ka list ken em kam khang la te this is it mo la ban ong no ka pen I shisha ba ki khanna ki da trishitom kino hikai ki da trishitom bat ngakwa hang ne roban pen pai ka jing sngongo namar kum ka school ngidan ka team ka baklan bha na do jong ka school management mo ringkat ki no hikai ringkat ki kimi ki pa ki ket kya do kata kata nangit kum ba pi snoi ki di khna ro da mde na ki support hayen ling ba ji ki online classes ki namla ban le kum ki le man ta mo ti kata hi ka dei ka baning kong nama ka team ka jongi ka long ka khlan ba ngila ban pen mi ka di ka results ka ba kumni ken but ublei udan lurikat bat ka school hi kumbula dan hakini kisnem baro ki balayat ngidon ya kata ka jing khlan ka por perkhat ngidon ka jing khlan ya ka na ya kran mu ki subject ka maths ka science ru ni khlan mo ti ka chulei tang kata bangin ha ban shim ni ka jing kut jing bot ken ban trishitam de da dangi trishitam ringkat bat ken ni ka technology ka pami menta te kanum don ka jing khangla te no yunu ro bakin le bha ken ko balapan pa man taw snam shi sha mo ngi laptop ya ka list ro de ni kana ka se mo ti ka no ngi long proud ni sutnan ni ngit ba hakis nam ki ban wan ro na try ki khana ki jongi ken la ban ai ka results ka ba
babha ngaku ahi bancu ai ka we ka message ka jing bagi kena kam tam ha kani kasnam menta kasnam ru ngila ya hadu banai August and ngidang tmu ba ngin play school hau banai April ngila start ka new academic session ngimut da ka offline ngila yo mo hnrei kadang ya biang da ka online ti ka jing kentu ka jongi kidang kai kalong bai ki kena mdei ban ken sting but what up ruban ong baka school kan play ngan sakrep kot dan ngan sele bahan da play ka school kita ibe ban shim kini ki technology ki bangi peran kam ki school hakini ki por menta mo buat ki school menta ngile ki live classes through Google Meet and other platforms kan they have to take initiative mangina na yang nginam yo iba ngila phai ki work I khana kan nu ki shong hayeng bat ki le ki kam ka debit maki ki don ka tahi ka jing kwa na la de kumbala ong gitu khana mantan ki kwa na la de te pin sala le ba ki ka ditang ka ta ki pa jangai ki khana bar khai kalang ba shim be ye kini ki online classes bakin long be ki ki jing pen toy phi what li ken ba ngan sa krep kot ndala play ka school ngan sa le ba ngan da yo le school learning an I daw ba ngam yo ya ka ni ka one on one interaction but kino hikai te ngan le ba le ni nganum krep kot ba mo re ngi kino hikai jongi rongi I ko mo ki ong ni le ki audios ki videos and ki da shim shitam hadu kata kata barang bai ki khna la da ki don kam ban personally ban chat mo but kino hikai they're all willing to do that pun ki khna ki yo ya ki jingerap da kata ka ko mo